khun samla ka ri, pynkhreh la jan ki sngi. Nga ngin ïaleh ne ngin sangeh, to long kiba la khreh. Ban shu long mraw ha la ka jong ka ri, phi hun seh mo khun samla ka ri. Hor kit hor dang ïa ka ri lum jong ngi, ngin ym dei duh ha ki nongwei shisngi. Kata ka jingrwai kan pynkhim ïa ka mynsiem ka jong nga ka jong phi. Ngin ïa rwai Ri Khasi, Ri Khasi, shuwa ba ngin ïa khlad na kane ka jingïalang ka jong ngi. Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha, ka ri kaba ïeit uba rim uba ja. Ki tymmen mynhyndai, nga ngam ïohi shuh. Jingkynmaw ïa ki kan ym duh. Ri, ri, nga ïeit thoiñ thoiñ na ka ri. Ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin mih. Ym pynlong jingstad ngin ïa dih. Kynmaw Trai ïa ka Ri Khasi. Ka long ka jingrwai kaba nga ju sngewtynnat bha.